Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna pick up right now, now, see you whining and grinding, all on the floor, like that. Oh. Tang khyndiat por hadien ba u samla na ka jylla Meghalaya u Steve Jyrwa u la long u nongjop ha ka jingïakob shad kaba la tip kum ka India Best Dancer Season 4, mynta u la pynkhreh ban leit ïakhun sa ka jingïakob shad kaba la tip kum ka Super Dancer. Ïa kane la pyntip da u nongïalam ka All Meghalaya Dancer Association bad kumjuh ruh ki bahaïing jong u samla Steve Jyrwa. Haba kren sha ki lad pathai khubor, la Kong Betty Jyrwa ka ai khublei kyllum lang ïa baroh kiba kyrshan ïa u Steve haduh ba un da jop ha kane ka jingïakob shad. Shuh shuh Kong Betty Jyrwa ka la ong ba ka jingïakob shad ka dei hapoh ka ri India baroh kawei, bad u Steve ruh u la ïoh ka jingkyrshan na kylleng ki jaka ka ri India. Hynrei ngi sngewkmen ba u mihkhmat ïa ka jylla Meghalaya kaba dei ka jylla kaba la kyrshan pura ïa u. Pan ïa kata ka jingjop kaba pura na ka bynta u khun u jong ngi. Hynrei lyngba ka jylla Meghalaya jong ngi, lyngba ki press ki media kiba saphriang ïa kane ka kyrteng jong u Steve Jyrwa, mynta ngi wanrah ka jingjop, ym dei ka jingjop tang jong ka kur, ka jingjop jong baroh ki press ki media, ki paidbah, ki nongkyndong, ki sor jong ka Bri u Hynñiewtrep baroh khoit. Nga ai ka khublei ïa baroh khoit ki seng bhalang kiba don bynta hangne, nga ai khublei ïa ki Chief Minister, kine ki nongïalam jong ka, naduh i Prime Minister, Chief Minister, naduh i Bah Prestone Tynsong, haduh i Bah Paul Lyngdoh, u CEM District Council, u CEM jong u Conrad Sangma, kat kiba don bynta, khamtam eh i Bah L Hek, ba la nyngkong nyngkong eh ba ngi kyrpad ban pynleh na bynta kane ka banner, namar ka banner ka la saphriang baroh khoit ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi, jong ka Bri u Hynñiewtrep, wat shaduh sha ki lain Garo Williamnagar shatu baroh khoit ki la don kiba ïarap ban kit ban bah ïa kine ki banner lyngba ka jingïarap jong i Bah L Hek. Kane ka jingai burom jong ngi na ka liang ki bahaïing hasem ruh mynta da la wan sha kmie ruh ngin ym shongthait hi re, namar ba nga sngewthuh ïa kane ka point kaba baroh ki briew ki kyrshan ïa u khun jong ngi jong ka state Meghalaya baroh kawei, kam dei shuh tang u khun Jyrwa, u la dei jong ka state jong ka ri India hi baroh kawei, namar ba ka vote ka la khleh lang hangto, kam dei tang napoh Meghalaya, baroh kawei ka ri India ki la ïa kyrshan pura ïa u Steve Jyrwa u wanrah ïa ka jingjop, hynrei ka jingsngewsarong pat ka long na bynta ka jylla jong ngi kein, namar u khun u mih na ka jylla jong ngi. Ki bym lah ban ïoh kyrteng ruh kim dei ban thew ban bat ïa kata, namar ba ka jingïakhun jong u khun jong ngi mynta u la poi biang sa shisien ha kane. Lyngba na kane kaba jop kane ka India Best Dancer mynta u la long ba nyngkong, te hangne ruh ngi don bok ba ngin ïa kitbok kitrwiang biang sa shisien ïa kito ki briew kiba la buh ka jingduwai, kiba la pyni da ki kot bah, ki la pyni da kino kino ki jingduwai, da ki comment ki ong ko kong, ngi buh tang ka jingduwai, ngim lah ban ïarap. To phi leit ma phi ruh ngi don ryngkat bad phi, phin poi suk poi saiñ ha katu jaka, phin wanrah ïa ka jingjop. Ka dei ka jingshisha, namar lada phi buh ïa U Blei ha khmat, ka jingjop baroh khoit ki long ba lah suda. Te baroh ki nongduwai kiba don bynta, naduh ki nongtrei kiba pher ba pher ki phone ïa nga ki ong kong, ngi sngewsarong ïa ka jylla Meghalaya namar une u Steve Jyrwa u la wanrah shisha ïa ka burom. Te nga ong hooid ka burom ruh kan leit sha phi ruh, ki nongïathep vote, ki nongïatrei shitom, mynmiet mynmiet haduh ban poi 12 baje ki ju thep ïa kane ka vote ha une u Steve Jyrwa, u sa wanrah ïa ka burom jong ka jylla baroh kawei. Te ei ei ngam don ban ai, nga ruh ïa ki nga buh tang kata ka jingkhublei shibun shi hajar nguh. U Blei un kyrkhu ïa baroh khoit kiba ïa don bynta, wat kiba ym ïa don bynta ruh un khublei ryngkat, namar balei kane ka dei ka jingjop jong ka jylla jong ngi baroh kawei. Nga sngew ban ai khublei ïa i kmie jong Steve mo. Bad kane ka dei ka message ïa ki kmie ki kpa, haba ki don ka sap ki khun ki kti, dei ban bun nuksa ha kaba ïadei bad i kmie jong Steve ba i trei shitom mo, naduh ban dang rit kumto haduh mynta. Te wat ki bahaïing hasem ruh haba don ki khun ka sap ka talent, wat pynneh noh ei, namar kane ka sap ka talent ka dei kawei ka employment, ka dei ka lad ai kam ai jam. Bad nga kyntu ïa ki paidbah, lane ïa ki longkmie ki longkpa kiba don ïa ki khun kiba don sap ba don talent, pyntyllun bad pyntreikam hok ïa ki, bad suki kan sa long kawei ka lynti lad ai kam ai jam. Te ki paidbah ki donkam mynta ruh ban ai ka jingkyrshan ha kane ka dei kawei ka lynti show kaban sa long mynta, kaba u Steve u la ïoh rung ha kane ka Super Dance. Te nga kyntu ba ki paidbah kumba la kyrshan mynta ha kane, ha ka India Best Dancer, ba nga ngeit skhem ruh kin nang kyrshan shuh shuh ha kaba ïadei bad kane ka dance, Super Dance. Bad nga kyrmen ruh ba kane ka kti ruh ba u Steve un wanrah biang ïa ka jingjop ïa ka jylla ka jong ngi bad kan long ruh ka jingsarong ïa ka state jong ngi.